Ngin leit mynta ka point kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban pyni ïa phi na ka por. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 9. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kane ka por, ba ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi ki khun ka jong U Blei. Kane ka dei ka bynta kaba donkam eh ngi ki khun jong U Blei ba ngin tip ïa ka jingim ka jong ngi. To ngan pule ïa kane ka dkhot na ka ktien jong U Trai kaba ong, kine ki long ki jinghiar pateng jong u Noah. U Noah u long u briew uba hok, uba beit ha ki pateng bynriew jong u. U Noah u ïaid ryngkat bad U Blei. Ong bad nga, u Noah u ïaid ryngkat bad U Blei. Haleluia. Ngan ong ïa phi, ha ka pateng ka jong u Noah, sa tang u Noah uba ïaid beit. Amen. Ha ka pateng ka jong u Noah baroh ki la ïaleh pop, baroh ka la long ka jingijli haduh kaba U Blei u la byrngem ban pyndam noh ïa kine ki briew kaba u la thaw. U da kylla kaba mut, ong ka Baibl, u la kylla ba mut, mut la babe, balei nga thaw ïa u briew. Ym don shuh uwei ruh uba leh hok. Baroh ki la ïaleh bymman, baroh ki la ïaleh pop ha ki por ki sngi ki jong u Noah. Hynrei U Blei haba u peit sha ka pyrthei, u ïohi ba sa tang u Noah u phalang marwei marwei ka burom jong U Blei. Amen. Haleluia. Kiwei te ki la phai dien, ki la mane blei thaw, ki la leh ïa ka bymman ka sih ka sang ha ka jingim ka jong ki, hynrei u Noah u dei u briew uba ïaid bad U Blei. Ong, uba ïaid bad U Blei. Haleluia. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta. U Noah u ïaineh skhem ban shakri ïa U Blei khlem da treh ban phai dien. Wat la ki para marjan jong u baroh ki la ïa phai dien. Ïa shi ki hynmen ki para jong u baroh ki la ïa phai dien. Ïa lehse wat kiba ngan ong kumno, para shnong para thaw ruh ki la ïa phai dien bad ki la ïaleh pop baroh khoit. Hynrei u Noah um treh ban phai dien. Amen. Haleluia. Um treh tdot ban phai dien bad u shakri beit ïa U Blei. Bad peit shane ngan ong ïa phi. Ha kaba u Noah u shakri, ka don ka jingshah kren, ka jingshah kdew kaba khraw bha ïa u Noah. Peit, katba u Noah u nang tei ïa kata ka ïing lieng ba kynja mynsiem ka jong u, ka don ka jingshah kren, ka jingshah ri khibeiñ, ka jingshah kynthoh, ka jingshah ong ba u dei u tymmen bieit. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, sngap. Haba nga bad phi ki khun jong U Blei ngi la shem ïa U Trai, ngi shakri ïa ka jingshakri kaba kynja mynsiem ha khmat ka pyrthei kaba ym pat pdiang ïa U Trai, ngi long ka jingbieit. Kin ong, u leh bieit utai. U leh aïu? U Noah u da ong artat. Katba u nang tei ka lieng u da ong, kylla ba mut namar sa khyndiat sngi U Blei u sa pynshlei da ka um ïa kane ka pyrthei. Ki ong ïa u Noah, o, la tymmen dei kumne hi. U la leh bieit, u la kren bieit. Hynrei nga ong ïa phi, nga ïai ong ïa kane ka kyntien, ka jingtei ka jong u Noah ïa ka ïing lieng kam dei ka jingbieit. Amen. Haleluia. Nga la ong ïa phi naduh mynne, lada ki briew kin ong, balei pastor phi shu ïalap katne katne? Balei phim kren men men ruh? Mo, no, no, balei phim leh kumta? Ngam sngewdap ïa kata, nga da shu kwah ki, kwah ïalap tngeh namar balei? Ba U Blei u la map te ki pop jong nga. Haleluia. Jisu ruh u ong de, uta uba la ïoh map kham bun, uta u kham hala kham eh. Amen. Haleluia. Hynrei ba ïoh lap ma, ba ïoh map malu mala khyndiat khynsoit te ong, eh, tang katto te shu map eh. Hynrei uto ba la ïoh map bun, ong U Jisu, ta hi u kham sngewnguh kham bun. Haleluia. Haleluia. Namar balei? Lada U Trai un ym map, ngam don shi kyrmen ïa ka bymjukut, la kut. Hynrei U Blei u la map, ta ka daw nga ïalap tngeh. Ngan ong ïa phi, u Noah ruh. Haleluia. Um dei ba u khleh bieit haba u ïalap ïa ki para shnong para thaw, ïa ki paralok parajor. Kylla ba mut namar sa khyndiat por yn sa pynshlei noh ïa kane ka pyrthei da ka um. Ki ong ïa u tymmen bieit, hynrei u Noah u khlem kieñ noh ban leh kumno? Ban tei ïa ka ïing lieng. Haleluia. U khlem kieñ noh ban tei ïa ka ïing lieng. La u shah kren beiñ. Katno ngut na pdeng phi sngewthuh, katba phi nang shakri ïa U Trai, don ba kdew ïa phi, don ba kren ba wad kjat ïa phi. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kita. Haleluia. Ki dang, ei, tai la leh peit, i la leh bahok, i blei khun. I la leh bahok, peit i la sdang. I li. Bun kiba ong i pastor, ïa nga khot pastor ïing, ong i la don pastor khun shnong jong ngi. Um dei kano kano ba kren insult, ym sngewthuh. Ba kren beiñ. Namar bapli uto lane kato ba la shem ïa U Trai, ki tei ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Amen. Tei ïa ka ïing lieng ka mut tei ïa ka jinglong ba kynja mynsiem. Haleluya. Tei da ka jingduwai, tei da ka ktien ka jong U Blei, tei da ka jingrwai ka jingmane ïa U Blei, tei da ka jingïakynduh para bangeit, ka jingïasyllok. Kata ka dei ka jingtei ïa ka ïing lieng. Haleluya. Ngan ong ïa phi, peit ïa ka dur jong u Noah. Lada don ba kren ba kynthoh ba ong ïa phi ki leh bieit, ym lei lei. Haleluya. Da phi dei ki bieit jong U Jisu kham best ban da phi start sa kyrsum haduh jokding. Haleluya. Bha ba kin ong u bieit lane ka bieit ka leh khleh bieit, leh shiteng khlieh. Ngan ong ïa phi, kam dei ban ong tang ïa nga ïa phi, ha ka Baibl shi lynter tait phi ïohi kita. Amen. Bad ngan ong ïa phi, ïa kiba shakri Blei khamtam, ym ju don ba thap kti, don beit ba kdew kti. Kata ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Kham ñiar ban thap kti, ba bun te ki kdew kti. Haba kumta ba ïeit jong U Blei, ngi dei ban peit ïa ka jinglong ka jong u Noah. U Noah haba kiwei ki kdew kti, ki kynthoh, ki ong ïa u Noah, uba la shiteng, u la leh bieit, u tymmen. Hynrei ngan ong ïa phi, u ïawer beit tang ïa la ka jong ka ïing, ong ïa ka ïing. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada kiwei kim treh ïa ka ïing te phi don bor. Amen. Ban ong ba, oh, ngi te ngim lah shuh ïa ki khun, ta te ngan ym long. Ngi dei ban don bor ïa ka ïing. Haleluya. Hato ki dang khynnah ki khun jong u Noah ka dei ka por? Nongkhunlung. Te kumno u Noah u lah? Haleluya. Ka shong jingaiti. Amen. Kynmaw, ngan ong ïa phi, wat nym ong ba, oh, ngi la heh khun, ym lah shuh. Ngi dei ban lah. Haleluya. Da phi dei ka kmie, da phi dei u kpa, da phi dei hynmen, dei ban lah. Ong ma nga, dei ban lah. Haleluya. Nai ai lad da phi ong, oh, ïa dep shuh tu hi. Ngi la ïa heh khun, ïa heh te ym lah, sneng la ong shuh. Wat nym leit ong kumta, phi ong kumta Soitan un rikhi na kyndong, u ong, ka ne te shispah, shispah la dei jong nga, namar kato ka kmie ba kha ka ong bym lah shuh te. Te ngan leh ma nga. Ong beit dei ban lah, namar ha ka Baibl barabor ong, ong beit long ba lah bad U Blei. Ngi kynmaw, ngi dei ngi pule mynne ka dei ka ktien. Kumba U Blei u ong lah ban leh, ngi lah ban leh. Ym dei ba lah ma ngi, U Blei u lah. Haleluya. Ngan ong ïa phi, u Noah u lah te ban ïalam ïa ki khun ki kti ban ïatei lang ïa ka ïing. Amen. Ïa kata ka ïing lieng u lah. Ngan ong ïa phi, kita ki para marjan ki la ïakren, ki para shnong ki la ïakren, hynrei u Noah u wer tang ïa la ka ïing. Phi ïohi, ki lait im katno ngut? Katno ngut? Phra ngut. Haleluya. Amen. Oh, nga sngewbang palat. Haleluya. Ka mut ka tnga jong u Noah ruh ka ngeit ïa u Noah. Ki khun jong u ruh ki ngeit ïa u Noah. Amen. Haleluya. Ïa ki pyrsa jong ki khun jong u Noah ruh ki ngeit ïa u Noah. U kthaw. Phi, wan ha ïing jong ngi, bym shakri Blei beit. Ym shah. Ngi ban ong beit kumta. U Noah u leh kumta te. Haleluya. Phi pyrsa ruh phi dei ban shakri lang ïa U Trai. Lym kumta ym donkam pyrsa hangne. Haleluya. Phi, ngan ong ïa phi, u Noah u thep la ka thep ïa ki ha ka ïing lieng. Amen. Kine ki khun jong u Noah de kim pat treh, ki ong, ani pa, ïoh dam hap shisha tam slap te la lehraiñ hangne te. Kat kane ka dei ka ïing lieng duhu phyllaw ïing. Ngin ïoh um na ei, ngin ïoh briew na ei, ban leit rah ïa kane ka um sha wah Blei. Ngin leit wah shano shatai sha wah Kynshi. Ngin ïoh um, ngin ïoh briew na ei ban leit rah kane ka ïing lieng. Nga la ong ïa phi shisien, ka ïing lieng jong u Noah kam dei kum kane. Mutdur ñiam ki hati. Haleluya. Mutdur ñiam ki hati, ki muid, ki, oh, ki mrad kynsha kiba khraw, kiba khraw. Haleluya. Kine ki khun jong u Noah, ni pa, phi da sngewthikna ba U Blei u ong ïa phi shna ïing lieng. Ni shu ïa bud briew ni. Ni kumno mynta? Mo Joshua, phi da thikna? Joshua, ni shah pynbor ni. Hi la shah pynbieit. Kito de ki don kynja magic. Ïohi nai ki ong ba dud sha ïa ong ki briew. Haleluya. Ki da kylli tohkit bha ïa u kpa. Namar ki khun la ïa heh te. Kane ka lok rasi kpa shisha. Blei u ong ïa phi thaw ïing lieng. Hooid, shna, shna, ïing lieng, ïing lieng, li shna, shna, ka ïing lieng ong ïa phi. Ka jingshna ïing lieng jong u Noah ka shim por haduh 120 snem. Oh, haleluya. Amen. Katno u mat jingeh ha ka por nangtei ka ïing lieng. Ym dei ba suk, Phi shu peit mynta ïa ka dur, peit ma phi kane ka dur ba la dep shna, namar ba i suk bha dei. Hynrei katno ka shem jingeh haba u shna ïa ka ïing lieng mutdur. Oh, kaba rah, kaba kynting ïa kita ki dieng, oh, kaba teh, kaba sah, kaba snar ïa ka ïing. Nga la ong ïa phi shisien, kynmaw nga la kren ha Healing, hangta ïa ka Healing Holy Spirit Conference. U Noah um sah prek ïa ka ïing lieng. Nangta um teh da ki tyllai, u snar ïa ka ïing lieng. Haleluia. Haleluia. Ka daw. Namar lada phi leh da u prek, yn sa dkut haba ka lynbup ka umsaw. Da phi teh da ki tyllai kin sa dkut haba ka khih ka wang kane ka umsaw kthak, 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 kan sa pait, kan sa pra ka ïing lieng. Hynrei da phi snar para dieng, ngan ong phi bat khak. Haleluia. Amen. Oh, ai nguh ïa U Trai. Dei na kane ka daw nga ong phi, haba ngi tei ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem, nai sngap ïa kiba kren. Haleluia. Ni phim nud shuh ban ong amen. Haba phi tei ka jingshakri Blei kaba shisha ban shakri ïa U Blei, ngin ïaineh beit, peit beit ïa ka thong kaba Blei te la thikna, u la khot ïa nga, la pynkhih. Dei leh ong shuwa, ap duwai shuwa. Oh, ba bun ba duwai shuwa. Tymmen kaba duwai khlem poi thong. Haleluia. Tymmen. Khlem poi thong, da la tymmen song. Ah, la tymmen ïa hun ïap la ïap nangne hi. Haleluia. Haleluia. Ha ka por kaba dei eh. Amen. U Noah ha ka por kaba dei eh. Mar ba U Blei u khot ïa u. Tei ka ïing lieng Noah. Namar ngan sa pynhap slap sha kane ka pyrthei. U Noah ha kata ka miet u ïalum ïa ki khun ki kti. Lashai u la sdang leit pom thoh dieng. Haleluia. Shna ïing lieng. Katba nang bah dieng kyndang, kyndang, kyndang. U leh aïu tymmen? U leh aïu? Tei ïing lieng. Tei ïing lieng leh aïu? Blei sa pynhap slap. Me leit lah ban rah Noah kane ka ïing lieng hangta ha wah. Lah beit. Ym donkam rah ka ïing lieng Noah, nangtu in rong kum saw. Haleluia. Haleluia. Phi ïohi ki khun jong U Blei, haba shakri ïa U Blei ngi donkam palat ïa ka jingïaineh. Wat nym khmih lynti ba kin sa shu thap kti beit ïa phi. Eish ti ti, eish itu ti. In shu thap kti, in shu ïaroh ïa phi, ngan ong phi, phin ym ïoh khyndew kum kata beit jong U Blei. Lada ïa U Jisu ba dei U Messaïah U Blei ki dang sahnarphna. Haleluia. Lada ïa ki apostol, ki satar jong U Blei ki dang pynshitom beiñ ïa ki. Ngan ong ïa nga ïa phi ki khun jong U Blei, haba bah diengphna, ka dak jong ka diengphna ka dei ka dak kaba ngin ïeng lang bad ka jingshah jong U Khrist. Haleluia. Amen. Haba phi mon ban shakri Blei, donkam tang ban ïaineh. Amen. Haleluia. Bad kito ki jingkdew, ki jingkren, ki ïarap ban pynbha ïa phi beit jong U Blei. Wat nym sngew sarong eh ban ïoh jingïaroh shibun shibun. Amen. Da kham don ba kren ba kdew, nga ong phi, kham ïoh jingpynsleh, te nga ju ong bunsien ïa kane. Haleluia. Teng teng nga sa ong khublei shibun phi da beiñ eh ïa nga. Kat nang beiñ nga nang ïoh jingpynsleh, nga nang pynrit te. Haleluia. Ïa ïoh se dei se se. Duwai Trai Jisu ba pynsleh pynpaw ïa nga. Blei u ong em, kam bakla. Ïa sha khmat nang ïoh jingpynsleh. Haleluia. Da la ïaroh man. Tlot noh jingduwai, te duh bor noh. Amen. Haleluia. Namar u Paul u ong kumne, phi da peit ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8 dkhot 28. Kiei kiei ki jingjia sawdong ki ïarap lang ban pynbha ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Amen. Lada don ba kynnoh, ba kren, ba ong ïa phi da kumne kumne, ong phi, donkam tang ba ngin ïaineh ha U Blei namar ba kita ruh ki ïarap lang ba phin nang san ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Phin nang ban pynrit ha U Blei. Amen. Haleluia. Phi ïohi ka jinglong ka jong u Noah. Kane ka dei ka khubor kaba khraw bha. Ha ka por jong u Noah ym don shuh te kiwei kiba shakri Blei. Baroh ki la lyndet noh ïa U Blei. Ki la phai noh, hynrei u Noah u khlem phai noh. Ai nguh ïa U Trai, u tei ïa ka ïing lieng, u rung hapoh ka ïing lieng, ynda la rung ka ïing lieng, u sil ïa ka, u slap u wan hi, ka umsaw ka rong hi ïa ka ïing lieng ka jong u Noah. Haleluia. Haleluia. Peit ngan ong ïa phi bnai mynsiem ki khun ka jong U Blei. Mynta, katba phi nang shakri Blei, phi nang duwai, phi nang ïabeh sha ka jingjanai, don ba kren, ba kynthoh, ba ong ïa phi, kiba kumne, kiba kumtai, ngan ong ïa phi kam pher ba ïa jong U Blei, duwai na bynta jong ki. Amen. Haleluia. Phi nang tei ka dei ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi, phi nang shakri, phi nang aiti, phi nang ïasyllok ïa ki khun ki kti jong phi ban shakri ïa U Blei, thep la ka thep ïa ki khun. Haleluia. Haleluia. Ngan ong ïa phi, ym dei ban ai laitluid. U Noah lada u bieit u ong, khun, ta leh kumno Ham? Me rung bad u kpa ne, me sah noh bad mama ne? Te u Ham, nga leit bad mama. Shem, me leh kumno, rung bad papa sha ïing lieng ne, me leit noh sha tai bad nah nah hangtai? Nga leit bad nah nah. Hynrei ngan ong ïa phi, u khlem phah mon Noah. Ong, ki khun jong nga te rung ha ka ïing lieng. Haleluya. Haleluya. Ki khun jong Noah baroh ki rung sha ïing lieng. Noah u don bor. Haleluya. Ynda la dep rung lut baroh ki khun, kine ki khun lehse ni leh thlia, leh thlia. Rung, rung tama. Lada me kwah lait im, rung. La rung khynñiat lut shatai. Ai sa ka snar ïa kato ka jingkhang. Dam, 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 khang. Bret noh tyrnem shatai. Haleluya. Oh, la rung ïing lieng. Sngew lehraiñ ruh kata, ap uta u slap. Ani, te ki khun ni ki la samla, i sngew lehraiñ kata, leh bieit ne i pa. Hynrei u khlem leh bieit. Haleluya. Shiphang dum ka bneng. Oh, sngew ka jingkyrhuh kaba khraw dum dum. Ka bneng ka la wan. Nga la ong phi, u slap u sdang ban hap theh. Oh, kum ka wah la pthei ki umpohliew. Pthei. La pyndap ïa ka pyrthei baroh. Haleluya. Ynda la i ba la jan per ko, dei shisha dei ba ong pa. Ani. Ani, ong dei ka lok jong Noah. Ai kpa. Dei de mo. Ni ti da nguh, da ngeit re i kpa dei la, ani la. Mar ba ong ïa ong kumta, an ki dang ïa ong kumta. Ïohi sa iti i khun jong i nana. Khun jong i mama. Kitu ba la per ka um ka thak i la. La ïa per ka um saw. Time dei khun nana. Time dei nana. Time dei pakna. Oh, ki la ïa per sa la um. Ani dei shisha. Haleluya. Ïohi sa u dok khung ka ïing lieng jong Noah. Ka la wan ka um saw. Haleluya. Ka la pynkhih. Katba pynkhih ïing lieng, Noah kmen mar ka dei shisha. Haleluya. Bad tang shiphang ngan ong ïa phi, ka ïing lieng jong Noah sa u troh. Oh, la kit ka um saw. Haleluya. Thak thak. Ha jrong jong ki um saw. Ïohi sa iti kiba per, kiba ha ïing sam ki paralok, ki para shnong para thaw, ïohi lehse dei. Haei? Ha um saw. Hato ki khun kim sngewnguh ïa u Noah ba kumta? Ki ong, ani, ngi ïoh ïa i pa shisha. I pa dei kat i pa hi. Iba pyllait im ïa ngi. Haleluya. Haleluya. Ta ka dang ong phi dei ban don bor ki kmie ki kpa. Nga ju ïohsngew bun sien ki kmie ki ju ong beit, ngim lah shuh, dei ban lah. Wat ym surrender. Haleluya. Haleluya. Thep la ka thep ïa ki ha ka ïing lieng ba kynja mynsiem. Ngan ong ïa phi, kin ïoh lait im. Haleluya. La ki leh bymman ma kane ruh, ngan ong ïa phi, phi thep la ka thep, pynrung la ka pynrung, ngan ong ïa phi. Ha kawei ka sngi sa ong, khublei shibun mei. Namar barabor shuwa ban ïoh jingkyrkhu ki briew kim kwah ti. Amen. Haleluya. Oh, ki malik, shi ong mynshuwa ba ti dei u ïong. Da la wan malik, da la ïohi ka dei ka pla pisa, la shu bang ban trei. Yes, kine ba la experience, ba la rangbah long kmie ki la sngewthuh ïa kata. Hynrei da ym pat ïohi malik baroh shi taïew sum thait trei namar balei? Tip da ïoh pisa. Namar barabor phi la ïohi ka pisa ka dang phi bang trei shisha shisha. Ot ban la dei ka sngi leit shnong lei te. Haleluya. Ngan ong ïa phi kumta, haba shakri ïa U Blei ruh nga kwah ban ong ïa phi. Amen. Thep la ka thep. Kin da la ïoh mad jingkyrkhu, ngan ong ïa phi, kin sa ai burom ïa phi. Amen. Haleluya. Ta ka dang, ka dang ïa phi. Ha kaba shakri U Blei donkam nyngkong eh ïa lade ban ïaineh. Thep ïa ki, pynrung ïa ki, pynrung ïa ki. Ngan ong ïa phi, suki pa suki. Dei, suki pa suki sa. Dei na kane ka daw, ka dang phi donkam tang ka jingïaineh. Haba phi ïaineh, Blei un pynlong. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi sa shisien, kam da kren eh ïa ka jingbit, ka jingstad, ka jingnang. Amen. Jingshakri Blei kan kren kumta. Haleluya. Da phi nang sa 100 sien nang jingstad, jingnang, jingtip ruh. Hynrei lada phim don ka dohnud shakri Blei, phim ïaineh, leh noh ei baroh khoit. Haleluya. Hynrei da phim nang ei ei, ïaineh shakri U Blei, U Blei un pynjlih ïa phi. Amen. Haleluya. Trai kyrkhu ïa ngi kane ka por, nang don sa kawei ka point, long ka mon jableng sa kren ha kawei ka sngi. Amen. Trai kyrkhu ïa ngi kane ka por ba ngin ïohsngew kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por shaphang ka jingïaineh. Ka jingshakri Blei ka donkam palat ka jingïaineh. Thrang sliang, ïaineh ban duwai, ïaineh ha ka Bible study. Haleluya. Haleluya. Ym dei ban shu, mo ban shu, ngan ong ïa shu leit mad, leit mad, kan ym long kumta. Ba ïeit jong U Blei, ngi donkam ban ïaineh khnang ba ngin san. Haleluya. Khnang ba ngin san ha kata ka jinglong, ha kata ka jingdap rynïeng U Khrist. Amen. Ha kaba ngi shakri ïa U Blei, ngi donkam beit ka jingïaineh ban shakri ïa U Trai. Blei un kyrkhu kane ka por.